Na kabanta banyo ya ki samba jhur, bat ki kor ki bor ban trei ha ki chika rap jhur rap so, lej ban thit ya ki samba jhur bat ki kor ban pen rap, na Stanley Roy Construction ka badan hasanda jong kamadan Phams im nongpo, mar persya ka Bethany Hospital nongpo. Lane phun ha ki nombar pra arsan pranot, iwei arlai hnreu, bat pra nyo kandai saulai, ar sau hnreu nyo. Kasun Enterprise keterua bat wanra syapi ya ke Christmas offer. Tit ya gawe ke chimney, bat rae sying ya gawe ke LPG gas stove. Wan hamuda kompleks nongpo haka kamera ka basispa san puar. Ka jingsha syukur jong ki katto ka ne ki riupaj ba ha ki briu ki basim kabu ki bala penlong kam kamai da ka basyukur bat sim kerteng ya ki kot kisla tang na kabenta ban penbiang ya ka kam kamai la jong. Uwei ubar jela ubala tip kerteng kum Pradip Ghosh ubala thit ya ka wei ke Kali Mahindra Bolero pick up bat leru ya ka registration na ka office jong DTO Haribhoi district bat yoru ya ka registration number ML10C 2409 ha ka arpo hendro tarik upna zone arhajar arpo. Kat kum ka jingyo jing tip bat ka jing suba baban yo ya ka ne ka registration Haribhoi district lese une unong penyo ya kene ki kot gisla ban pendep ya ka registration ula pensya kerteng haka kerteng jong iwe ikong ibala tip kerteng kum ikong riyo kenti syangrang ibadai na kasnong yamkhon Haribhoi district. Hadin ba ine ikong riyo kenti syangrang ilayo ya kene ka jing tip halor ka jing pendon kam bakla ya ka kerteng jong i badru dak ba pendon kam ru ya ki kot kisla jong i kum ka epic kat da ka jing sokhya ber ka jing kwa ban yo ya ka jing pensyai na ka liang jong ka da ka jing rap jong urang ba snong kilalej ban wat jing syai na ka office jong u district transport officer ha office trekam jong u hanong po. Na kaliang jong urang ba sinong kasinong yamkhon uba leaderson syangrang ula ongru ba itu satya ya une Pradip Ghosh to abede ngaku mu urang ba sinong jong kasinong yamkhon nga penpau ya kajing sngolengo bat kajing snow kendit bakraw abede bat kajing register jong Pradip Ghosh tena kaliang jong kasinong ni dap da kajing snow si ke bakraw ni dap da kajing lengo ke bakraw namar ba une Pradip Ghosh unde unong song snong jengi bat bangim itu hiru yu kane kalong ka kakam ka bakhya du kata bangasneu na kaliang cenga kumurung ba snong namar kane kala bonlongkum ka we na ki kam ki bakta wat ya kari bat kejai benriu om tang ya kesnong ka thau ka jengi namar bangim itu itau yo ne breu nan rai usim ya kine kot kisla bat le ya ki kot kisla bede bat ki kali apo DTO hang ne anong po tena kaliang jengi kum kesnong bat na kaliang cenga kumurung ba snong ngakwa banyo jingsyai halor jong kane hakano karukom ka DTO kala ban ai ya kane ka kikot kisla bede bat kene ka jing register jung ya kene kikot kali namar banakal yang kasnong nimsem ai kan NOC bede bat kane ka ring jing register ka jung namar bangim itu umde hiru unong song bat hadu menta ngim itu hiru ude nakata kadaw kalong ka jing penkendit bat ka jing lengo engi bat kalong ka ke ba pensumsi na ka banta jungi kum ka snong bat kalong ru ka jingma ka ba khrawla da kalong ha kane ka rukom om tang ya kane ka snong ka jungi le se kiwi ki snong ru kala bandon tena kaliang jonga da ka jing sukhya harkat ka jing ya trelang na kaliang jong ka seng HYC ban yubut din ya kane ngilap ya kane te ngikwa ban yo ka jing syai namar om tang ya ka snong jungi henrai wat ya kari bat ka jai benriu kalong ka jingma ka ba khraw namar kata ngikwa ban yo ka jing syai ka bat kena na kaliang jong ka office jong DTO hakano karukom kila ban ai ya kine kikot kislah bede bat kerjing register jong ya kine ka kikot kali ke jong ba ula ban register hang ne tena kaliang jongi kesnong harangkat ke jing budin jingi la slam ngila tip ngila suba ya kane henre da ka jing bom sumhun la bonong da ka jing sukhya ngile bat budin ya kane ka kam rangkat bat ke jing trelang na kikot jong kine kiseng kiba trainer bentak imlang ka salang te ngangait ba lengba jong kane ngikwa ai banyo jingsai khanang ba kanum kta ya ka im gayap bat kanum kta ya kari bat kajai benriu ku jingi da ka jing sukhya ka bakraw ngikwa banyo ka jingsai habai dei bat kane ka phang nakaliang jong aku murung ba snong nobat nakaliang jong ka snong yam khan ka jong tei ya ka jing trei jong ka jing post new jong pi bat ka Prime Minister's Employment Generation Program ka scheme ka badon kap jong ka sarkar India ban plilat bat kersyan ya ka jing trekam la jong hakithan nong kendong baru ki jakasor kum ka jing penslori ke samla hakari baro ka wei da ka bakentiu ya ka jing tre ya ka kam la jong ki jing mentoy ka baiseng ka bahe kalong
Arpusan laktingka nakabentaki tu kiseng yakakam manufacturing sector, but shipo laktingka nakabentaki tu kibatrei hakakam service sector. Kajing no senyang kinongyo jing mentoy. 100% hadu shipo persen naka project balamang. Ki bala ban apply, ki riu shimet bakat prasnem sheneng, ki self-help group, ka kerdan puli baduna class 8 pass naka benta ki project balakot palat yaka shipo laktingka haka manufacturing sector, but shipo laktingka haka service. Ki dulir badon kam ki kentup yaka way kedur passport size, Aadhaar lani PAN card, project profile, population certificate now video, scheduled tribe certificate, but ka educational certificate.